Kani kadai kadudashan Meghalaya bagi pedang bahai pi barok si ketup kubur mentega janmiat seban pai si kubur ki berbenya ini pecwai kimat berkongsan. Rakhi kejela Meghalaya ya ke World TB Day Ahajar Apusan. Temu panjang kershan keseng KSU na kinongelam sain perthai ban wengno ya Vice Chancellor ka School ba NEHU. Yo ka kateki komiti ya ka kaipot halo ka jing tokit ti doyong bean. Ya kunting ke jela persya ya ka jing jelai ki kam di drog. Bat kentu keseng KSU ya kesoka jela ban budien ya ki bor trai kam ki besim kabui ki samla samhoi. Ikubor ki babnya. Ka jela Meghalaya kala rakhi ya ka World TB Day Ahajar Apusan ha ususu tham auditorium da ka phang pedeng yes we can end TB commit invest deliver. I menteri ka koi ka khia I Dr. M. Amprin Lingdo I belong I kongsan ila ai khublei ya ki he ki hain na ka benta bagilala ban pendap ya ka program ba shispa singi lenter ban rat dingkhong ya ka jingpang TB bat ila pen scam bru ya ka rai kut jong ka soka ban kham penjur shu ya ka jing trai persya ya ka jingpang TB ha baro ka wei ka jela agani ka singi la pen pawru ya ki kam ki bathmai bat la ai khusnam ru ya ki district ki blala ban le bha. In the last 100 days, we have screened extensively across the state, and in just 100 days, we have diagnosed 823 TB cases in this 100 day. Kaseng KHASI Students Union kalapan bena ia ka jing temu jongka banwa jingirap na ki katu kat ningut ki nongelam sain perthai ban penbo de ka soka pedeng ban wengno eu Vice Chancellor jong ka School ba NEHU u Prabha Shankar Shukla ban wengno ia ka jing ka badon menta u General Secretary KSU u ba Donald V Thaba u laong ba kin salit ye kendu eu menjurang ba ka jela u konrat ki sangma ia ki dekhot ka kenhun menteri ki MP bat kiwei ki nongelam banyakran halo ka jingbam la jongka soka pedeng ban le AA halo ka ne ka jingdawa jongka u Donald Thaba ula banjur ya ka nongrim baskem jongka seng persya ya ka jingwan pai jong u Vice Chancellor shaka School ba da ka bakeno bakalong ka ba sngo kindit ba syukula udang persyang ban wanrung biang wala jur ke jengeki persya eu. Approach ya economic mat kejongi la tadi nadu chief minister kini cabinet ministers member of parliament beri borok hi economic mat berang kejeng kecil ba dihabban bersu dihabban ra ya kini kejeng dawa kejeng kamdi su tang kejeng dawa jong students keladi kejeng dawa jong ba yang universiti nomor kumlong fit bendan nak ski ban weng nomor dor bat ban ra beri pada bodan sisa kata kejeng terang ban tri berkentiu ya kan NEHU kumba ka kiu haki kuat ke pemensurat. Ka komiti jong u kateki u nong bishar bala shong thait kalayo pdiang ye ka kaipot halo ka jing keno badon ka jing ti bat shalan deuyong bean u justice kateki u la pentip shakila pathai khubor ba ka sarkar kala batha ya u deputy commissioner ka South Garu Hills ban pelong ya ka jing let jurep ya ki jaka bat ban wanra ya ka kaipot ka commission kala karpa ru ban jurep nalor sun ya ki jakati deuyong haki South Li ki district ki bapenmi deuyong. Given by the High Court was implementation of the Supreme Court direction and the NGT's direction. That means to oversee the auction of inventory coal and to make an attempt, rather to, to stop the illegal coal mining activities, which includes the mining
as well as the transportation. Kat ba kajing pendon kam ia ki drop kala nang jelai arsha hapo kani ke jela kiri syampang kila banjur lo kajing don kam ia kajing yarap naka liang ke kot ke khia haringkat bat ki wei pat kilat ki lenti benyakun persya ia kane kajing kerni kum ke wei na ki jat jingpang jing shitom. Dr. Sandis Im ubadai director jong ke Sun Care Rehabilitation Center ulapan pau ia ka lingkor ka balakhia syabah palat jong ki jaka ai jing yarap lane ki rehabilitation center bat ula kenturu ya ka soka bantau kambon ki jaka ai jing yarap kenang ba onla ban yakun persya ya ka jingbon ki bakerni di drog. Rehab centers probably need to do much more. And we need more rehab centers all across the state, all across the region, everywhere you go. See, the unscrupulous people are opening rehab centers which are substandard, to say the least. Sometimes disastrous results, but most of the times they come back with good results. Kaseng KHASI Students Union lani KSU kalapa ia kajing kerpat jongka syakasoka jela ban bud dia ni ki bot traikam ki besim kabu ki samla da ki jingkular ban aikam aijam lani ke pulia puthi ka bomdon bai siu AA ruem kani ka jingkentu kala long hadian ba arngot ki khana pulia na kani ka jela kila khlat no na ka daw jongka jingat bi hakabam ka di jongki ha Mandia Karnataka. General Secretary Kaseng KSU Donald V Thaba ula ai jingmut ban thauno da ka kenja tanat traikam na ka liang ka soka ban but dien ya ki brieu ki bami na ka ne ka jela ban lek trei lek ta ne na ka benta ka pulia puthi jongki ban pentikna ba ka don ka jing pet ngor ka bobiang ya kum ki ne ki kenhuan bat kum ju ru ban ya da ya ka bha ka miat jongki samla samhoi. Apa hidden gino ki groups mari ibu ma ki agencies ki basi pa ki samla ki jungi entang ban puli riwat ban lik dreiru sabar jong state bateng ingat ki apot ki ba kim ki ba jinjar ki ba ke ba ki syakular kalong bar kupong kamde kanta tengah serai ka government ka ban monitor hai kini ki groups ni ki organizations ni ki agencies ki ba trei kini ki jakam nomor ba teng disukular tang manyo toy ledi simet ni ki agenda ki jongki mereka nempen mentoy siapa dia yang beri jungi. Ka kenhun sipai Assam Rifles kala rakhie ya ka lingkhu sngi seng ka bashispa khandai pho mentaga sngi heshlong kani ka sngi ka kentup ru ya ka jingle burom hakmat umot sa kenmau ya ki ba la kalon yap akathma hakaba Lieutenant General Vikas Lakhira ubadai udg ka Assam Rifles bat baro ki he sipai ki la le burom ya ki sipai ki baslur agane ka program kala itu ya ka jingno senyang jong ki sipai hakaban yakhun persya ya ki le no akathan shatai la mingi bat Kashmir la IT ya ka lama ka DGAR na ka bantau snam ahaja apula ahaja apusau hakaba ka kenhun sau Assam Rifles kala yo ya ka nam ba khli do bot sa ka kenhun lai Assam Rifles bat ka kenhun lai phun reu Assam Rifles ka Assam Rifles kala rakhiru ya ka jingjob hausnam ahaja apusau ahaja apusan kentup ya ki khusnam ki jingtho bat ki jingla banya le kai ba haki sport ka Riboy District kala rakhe ka sngi burom World Tuberculosis lani TB de mentaga sngi ka badairu ka jingpen kut ya ka jingela bashispa sngi lenter jongka ban rat dingkhong ya ka jingpang TB kane ka program bala pelong da ki bo penyai district apo ka pang pedeng Yes We Can End TB Commit Invest Deliver kala rakhe ya ki kam ki babun ha ka baya dei bat ka jingla bante lakam ya ka jingpang TB hadien ba kala don ka jingduna ha kane ka jingpang Umaumer ubakam kongsan dei ka jing ai sernot yakin reportedly gisnong red kiba la light na ka jing pang TB UMLA ka nongpo uba Melbourne's em ula banjur hlo ka jing don kam jong ka jing shim bentalang jong ka imlang ka saalang bat ka jing trailang haga ban rat dingkhong ya ka jing pang TB ka badai ka sien jam ka ba kongsan banwanra e ka lawai ka ba khamkot khamkhia na ka benta ki nong shong snong ending tuberculosis, which is one of the deadliest infectious disease that has occurred in mankind. And we have seen today positive effort
positive response from the system which have led to the success of different initiatives and programs that has been initiated by the central and the state government. Ka kenhun ye lekai football kari India kan se kun Persha ye kenhun Bangladesh ha ka jing ye kun jong ka wat ka balai jong ka lempung AFC Asian Cup Saudi Arabia aja apunyo qualifiers ha Jawaharlal Nehru Stadium Hamadan Pulu ha ka sengi baar. Hadin ka jing job ka balai ko la not Persha ke Maldives ka ha ka jing ye lekai parlok ha ka ni ka jo ka madan u coach ke India u Manolo Marquez Ula banjur ba karukom lekai ka kenhun jong u kan yai ne kumjo klem da ken ya kanu ka kenhun Persha. Ula penpau ya ka jinglong bakong san ban pulibnya ya ka bor ba ka jingtlot jong ki kenhun baile Persha kum ka Bangladesh kamtam nong lekai ba paunam jong ka u Hamza Chaudhry u bawanra lang bat ya ka rukom lekai Premier League u coach ka Bangladesh u Javier Cabrera Ukmi lenti ya ka jingile kai ke bajuat ba utmuru ban ya kunting Persha ke India daga ba penken mau ya ka jingjop ka ba khadu Persha ke India husnam aja lai ke India ka don hapo ka group C ringkat bat ka Hong Kong Singapore bat Bangladesh aga ba ka kenhun la du kan yo bandrung shakalempung Asian Cup aja arpunyo. Not every country can stop the competition. If they stop the competition, better for them because they had more time to prepare the game. They spent I don't know how many days in Saudi. Better for them. But as a national team coach, when you arrive to this job, you know more or less that you won't have too many days to train. We know that the record is not the best. We know that since 2003 we haven't been able to win against India, but again, we are very confident that we are stronger than ever, and at least since I'm here, this is the strongest squad we have ever had, and not only performance-wise, but also mentally we are. Ka district level industrial exhibition balapnya daga District Commerce and Industry Centre ka West KHASI Hills District kalaplia pajba mentaga sengi Hatirot Singh Memorial Hall Mairang kani ka program ka thmu ban kentie wi kam khai bat ya ki don sab bat laplia yaka da uba nongbri additional deputy commissioner ka Eastern West KHASI Hills haringkat ka jinga don lang ki wei pat ki reu paukmat hagani ka jing pen inam ka ba arsinenter la pen ya ki mar ba pher ki bala shna ha ka than ka bala ailat ya ki nong seng kam sengjam ban pen pau ki sab jongki Hagani ka sengi lapan pauru ki program ajing kersan jong ka sokar ki betemu ban kentiu ya ki nong sengkam lajong bat ban kentiu ya ka roi kepar hagatan. Ya ka mediap jong uwei ubriu ubala kenti syapok kepung Umiam haga sengi ublei layo ban seino mentag sengi ki nong sakhi ki bala yoi bat ki bahayeng Assam ki lapen tikna ba u British Deb Ubashong basa halaban shlong ulan no yap hagati kepung hajan jingkieng hakapor kumba iwei sanpo no pai sengi ki pulet kari bohoi ki lasdang ki jing tokit ban pendap ya ki kam ki badangsa mentang nyepet ya ka jinglong jingman ka swim beneng hatura ka jing kriat ka long khat khandai degree Celsius bat ka jing shit ka long lai pulai degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long apupra na ka shispa Haba pai pat shenong ba shlong ka jing kriat ka long 10.9 degree Celsius bat ka jing shit ka long 4.0 degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long nyo pusan na ka shispa kat ba hajawai pat ka jing kriat ka long 40 degree Celsius bat ka jing shit ka long 4 degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long 10 na ka shispa ka sun beneng ka la ban rang hatura kat ba shlong bat jawai ka la ban don ka jing hap slap ka ba melumala Shaban poi chiga bakut jong tuk kubor ni pek biang sa ASEAN ni kini kimat bukongsan. Rakhi ke jula Meghalaya ke World TB Day ahajar apusan. Tmu pan jing kershan ke seng KSU na kinongelam san perthai ban weng no ya vice chancellor ke skul ba NEHU.
Yo ka kategori komiti ya ke kaipot halo ke jing tokit di doyong bean. Ya kunting ke jela persya ke jing jelai ki kam di rock. Bat kentu kaseng KSU ya kesoka jela ban but dien ya ki bot pekam ki beshim kabu ya ki samla samhoi. Teparlok katung ila poi sebekut jeng ketup kubor jeng mentaka janmiet hadu bang Indonesia mat pilasai kesi haka juk po kubli shibuni pi baro. Minister D.K. Shivakumar.